ka East West Group of Institution Bangalore, ka Cot Admission nakamta ka Nursing but Paramedical Course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka By Admission ka Badunatam, but she's pa % ka Jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Hakajing mi kajing kena na uba Manuel Badwar unong ilam ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC baka VPP kala Shim Kabu hakabaya day baka Ïakhih ka Green Tech Foundation halor ka Lumpongdeng kala penlong yaw ba Ardent mala basayo mo u President ka Voice of the People Party ban penpai niya halor ka ni. Habakrana ka jingelang patba ka balapan lang hamot pran uba Ardent ulaang baka VPP ka Khlem Shim la hijack ya ka Ïakhih ka Green Tech Foundation Henry ka day baka don ka jingket kliat namar ka jingle bamsut nyaw ka sarkar jalla nolor ka ta ulaang ru jin la da day bapan bana ka Ïakhih ka VPP kalami ka jingja ka basngausi ya ki samla ki bala Ïakhih ya ka jing thmu ka sarkar jalla ni Khlem Shim Kabu lari hijack kumbaong utaw samla nangalam nakaseng Congress ba the Voice of the People Party ka hijack kani kalarong to juborno ya kani ka buram ka baga GF ka Green Tech Foundation ka revenue AM to kipat ba kinangalam jo ka Voice of the People Party kinali ka jingkit kli haba gini ki samla kinami ban syatran banta beri ban pintu no yang project Lumpongdeng bamnoi ban ta ka sarkar kampat yau Lais ni saus ni kini ki sama kila kem klat ndan nang pek ndan nang tmi Nangram jaga Voice of the People Party Kim hun ka mensi ban pekai ini sama bikin cuyak kumtu lani ki bikin cinta ni lek ban mensi miki ban ni lek ru ban pelaj yaki nagano kacima kama ban ta ya ka cim ka jongki banatip baladam dei bagami pertai ka Voice of the People Party baladam dei bagi penrai ki ciki ngaget kandan ka cinca ka sniu ini ki sama hado kita ki boong baga Voice of the People Party kale politics pihun balaimut ki sama ki bala kucing mot triang bandung pedang jinyak no ngakwa ban kali jingkli ya kita kui pati sen pay di bakno ini hado pihun kam mensim balan gini laimut ki sama ki bala mi syakmat banan ya ga jong ngem ban raikot hado baka sarkar kan weng Lumpongdeng Kihon bagi ciakno the Voice of the People Party kamun kami syakmat namar kata daw ban yara begini di sana ban buat ini naga ni kecina kalau aja ke jim ke jongki ko kipat ba Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya